agaba udon hasenda jungi udon rengkat batngi da gajingai da gajing shania bada gajing kermen tungin mani yau Yesu hala kidono jungi wan khot yau Yesu ba undon rengkat batngi bon wan shong ha gajing em jungi bon wan shong ha ki ying ki sem gajungi un hikai yangi bun kedau yangi mangile barobor ya kajing shisha jar la jong kamen sim in khot yau Yesu ba un don batngi un im un shong un sa batngi Hot baun long sim ya ke donor jungi unlong kenrat ya ke jingmur jing perkhan jungi baun long galenti ya ke jing ang not ke jungi in rai sakwe ke jing rai kum kadak jong ke jing sungu ban mani ya ublei ba im ubadon hagayu khares bakoi Sngobhangin shim na kanamba shispa ne basau nambar iwe dai sao Bana jing ya
Yero imegu Jisu, Yero Jesus, Yero imegu Jisu, Yero Jesus, Yero imegu Jisu, Yero Jesus, Blaze ibon go Jisu, Blaze Jesus, Blaze ibon go Jisu, Blaze Jesus, Imane imegu Jisu, Imane Jesus, Imane imegu Jisu, Imane Jesus, Hallelujah go Jisu, Hallelujah Jesus, Hallelujah go Jisu, Hallelujah Jesus, Hallelujah go Jisu. Hallelujah Jesus. Ublay sibun Jisu be. Ublay sibun Jisu batiang tam. Ublay sibun Jisu babhatam. Jisu batiang to sim yagidono jungi. Jisu basbun to pendap dagajing yangi. Rai Jisu be kublai sibun ba medon barabor engkan batngi Mia side barabor na gabanta jungi hakma jungpa jumi ubahab neng Palmekar khu barabor yangi kublai sibune Jisu be
inang yai pan inang yai kerpat nami Yesu be na gebenta kijing don kam jungi shimet na gebenta kijing don kam jungi yinggi sem jungi na gebenta kijing don kam jungi khun gi kti jungi rai Yesu be me badap de kijing ai me badap de kijing kerku tu kerku yangi tu kerku ya ki long yeng long sem jungi tu kerku ya ki kam ki jam jungi kerku ya kijing trai kijing ta ki jungi ku try Yesu be long upar lok jungi ba betin lenti berobor ba kedau berobor ba pen i berobor mangilek berobor ya kahok bat kajing sisa lei sibun Yesu ni sungu yemi ni ro yemi aga jing jar jong ga jing jungi ngi kren baru Yesu kumbang ya kren bat imei pa bat ki men ki para jungi pengi thu hau ya ki jing jungi ya thu hau ya ki jing don kam jungi pengi thu hau ya ki ki bang ila la ban le hadu kene ka klip mat try Yesu be namar ba me don barabor senda jungi namar ba me kedau barabor ye jung jungi ngilala ban le sibun ki kam ba bha na ga banta ka burom ga jomi sibun ki kamba ki kam phala kum ki beriu ngilale ban pensubha yemi ban pensubha ya ki parlok ki parajor ki men ki para ki khun ki kti imei pa jungi don ki por gaba ngilayo ya ka jing yoro namar bangila le pha ki parlok jungi bang yo i bangila le pha ki ong syabas pila le bha kasur jing kren jong ki kasur jing yaro jong ki kawan leng ba jong me Yesu be ba me ong yengi bang pilong ki sakri bala ban sanya pilong ki breu ki bala ban sanya namar ba pilalong ki bala ban sanya hagi kambarit baria menta ngan pen kam ti pi ya ki kam ki ba kam kra lei sibun Yesu be ba me sanya yangi lei sibun Yesu be ba me don kam yangi lei sibun Yesu be ba me ai kam yangi bat kham tam ba me sanya yangi ba ngilong ki bala ban le na ka banta ka burom jomi sai wei jing rai ngin rai paniro pendon burom yo blei pen pau ya kejing sungu jungi ya kejing jungi mat ya kejing la jungi hagaba ngile ya ki kam ban pen sobha yo blei Sngobhang shim na kanambar san spa arpsan
Kenambat san ar san. Yeroi me ku Jisu, Yeroi me Jisu,
Yero imego Jisu. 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 Mane imego Jisu. Imani imego Jisu. Yero Mane imego Jisu. Imani imego Jisu. Blessibun go Jisu. Blessed Jisu. Blessibun Jisu. Blessed Jisu. Daga jing kermen, daga jing shania, pataga jing ngay. Tungin thelot, hau Jisu, ya gajing don kam jungi. Ya gajing ang nur jong ka do nur jungi. Ya gajing kwa jong ka man sim jungi. Bat ya gajing terang jong gajing im jungi. Ngay skam ba usngap barabor. Baru ayangi ya kabang ipan. Waya ladi, ruaya ki kam ki jam jungi, ruaya ki long ying long sem jungi, nginterwaya imei pa jungi. Itrwa yagi khun gi ti jungi in men gi para jungi Jisu be bagin don barabor apeng jung jing suk ka jing kemen jing lai loi bapura ha gi jing mod jing perkan in duai lang ya jing duai ka bau Jisu lahi kai ngi ban duai Kuk pa jungi uba beneng kan long ka bagoi ka teng chumi kan wan ka hima chumi kan dong ka mon chumi ha ka deu ba beneng to ai ngi men ka chumpang chumi ba nas patuma bi kring kang chumi kumpa ngi ma bi ka lesi ringi barwali ami shaching control and rate apply ngi na pursue amen ana marjing ruai Shispa nyopo kandai. Do
kane ke sakramen mapala malabo pedeng jongi. Ya ke jingkan mau jong jing syasi tom jong mi. Tu ya rabing iban burome ke mer bukas nam jong mi. Kenang bangin yo berbore giso jong jing seus pa. Mi ubai merbasan syar junam laju nam. Ungin periang ya ke jingker ku jong ublay. Maun kerku yang iway pa iway. Buram mau pa berukun beraman sim bakui. Mabalong kong cuminta berapor jinom la jinom. Amen. Ngobhangin sim na kanambar lai spa sau pu ar. Kanambar lai sau ar.
Aga kerteng upa berukun beraman sem bakoi. Amen. Jingai ai jong utrai jong eu Yesus Kristus ke jingai jong ublai. Lamban selong jong man sem bakoi kin don ringkat bat pi baro. Ringkat berpiro. Wan men ko para tungi kubur mangilong kinong pom. Kenang mangilong ibala kre ban le niam ya gijing maya bakoi. Nga pla hau blai badon bor baro Badia pi wan men ko para bale le pop siune da jing berkat dagi tien dagi kam dagi jinglet da jingle palat junga da jingle palat junga da jingle palat bakrau e junga namar kata kerpan yang kamaria bakui kabaysa kathei suti yaki angel kiru Badia pi wan men ko para Wadwai na gabanta junga Hau try mulai jungi Ublay badon bor baroni snay yangi Madalamap yagi pop jungi Uni alamingi siya gajing imbam jukun Amen. O try to isnay Utrai to isnay. O Chris to isnay O Kristo isnay. O try to isnay Utrai to isnay. Ungin ya duay Iduai kerpang hagreng kemas bukut na gebenta ka sngika jong I Daphne Esther Karmalki Oblay try kenrad na gerku kerdoi baindon berobor preng jong gejingko jingkia kamtam ya Maria kaying kesem hi barok kawai ba oblay unthe say halor jongki kumjuru na gebenta kaying kesem jong I ba Andreas Karbani parikong pinalin renta tiang makindon berbor preng jongkam jingkoi jingkia met bad mensim bad barok kawai kaying kasam oblay badon bor baro baim junam topenia yagi kam jungi katkum kamon snubha jongme kanang ba haga kerteng jong khun bai e jome Enang penroy yangi ha ki kam babha Tau trai jungi Yesus Kristus khun jume Uba emmer basen syareng kat ban me Ha gajing along kawai jong umen sim bakui Ublay junam la junam Amen. Kajingpuli na kitab Baar Usamuel. Hagitu gisngi kijat Israel baro kilawan Shaul David ha Hebron. Bat kilaong hakmi ngidei kasing bat kado jongpi. Hagipor ba mensua menba usol ulalong usim halor jungi. Dei mapi ubalayalam bat pinpai biang ya ki Israel bat utrai ulong hapi pen salong unong sharai jongi pat janga ki Israel bat pen salong usim halor ki Israel kumta ki temen kisan baro jong ka Israel kilawan shausim ha Hebron bat usim David ulayate jutang bat ki ha Hebron hakmat utrai bat nangta kila pensle yau David banlong usim halor ka Israel David uladon lai paus nem karta haba ulasdang ban sinchar bat ulasinchar sau paus nem ka Hebron ulasinchar ya ka Juda henyeus nem henyeu benai bat ha Jerusalem ulasin syar ya ke Israel bat ka Juda lai polais nem te usim berkinong bud jungu kilalaj sa Jerusalem ban hiartma persya ki Jibus kitrai sinong kata kari ki balakop hau David pen om yorung hangni wat ki matla bat ki deko kin pen herkrat yapi
ki damut udabit umla banrung hangni penban udabit ulayo kini ya kakut Sion kata kamut kanongba udabit kumta udabit ula nangkrau namar utrai ublei kipai uladon batu kaktin jong utrai Ngis ngomu iau blei kasam kajubab jong pi galong kajing isnei bat kajing bat jutang jonga kin yaidon batu Kajingis nei bagajing bat jutang chunga kin yai don badu mila keren ha kajing yo ipau ha ki bakhut jong me mila ong ngalapen phong ya kapan sengiat hau klawat ngalakin tiu nam yau tau balajit na kipaj ba kajubab jong pi Kajingis nei bagajing bat jutang chunga kin yai don badu ngalasem yau syakri jonga udabit bada ka umpnyang bakhut jonga ngalapen sle yau kakti jonga kan yaisa hau bat kaksangti jonga kan penklan yau kajubab jong pi Kajingis nei bagajing bat jutang chunga kin yai don badu kajing isnei berkajing bat jutang jonga kin yaidon batu daga gerteng jonga an pen krau ya kabor jungu ngan pen kener ya kakti jungu shadu kaduriau bat ya kakti kamon jungu halor kiwa ba kajubab jung pi Kajingis nei bagajing bat jutang chunga kin yai don badu sngov ha ya yeng unong penim jengi ukris Jisu ula pendu ya kajing yap bat ula pen pausyai ya kajing im bat kajing bom yap shu da ka gospel Haleluya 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 Try don ringkat bat pi Ringkat berbiru jing pule na gospel bakhut kat kumu Markus Kaburam hami kutrai agata kapor kistat an kilaya wan here na Jerusalem kilaya ong syapang u Jisu u Belzebul u syong hau bat deida urang ba kiksui baula beno ya kiksui umta ula khot yaki shau bat ula kren haki da ki parsi kumno soitan ula ban beno yu soitan lada kahima kaya pat persya iladi kata kahima kan omne balada kaying kaya pat persya iladi kata kaying kan omla banne balada soitan uyang persya iladi baru ya pat un omla banne henrei un sakut no henrei om don ubala banrung jubor hapo kaying ubreu ubaklain bat ban luti ya kimar ki mata jongu lemda
ukhum shua yau ta ubreu baklain bat nang ta un salute ya ka ying jong u chi sha nga ong happy ba ya ki pop baro jong u khun ben reu bat ya ka jingkren ben blai kat ba ki kren en map no henrei uno no bakren ben persha yo men sim bakoi un om yo jing map lano ru henrei un kit kapop bam jukun namar kila ong udon ya umen sim bom koi ga gospel utrai Kecigaro ya bigu Chris. Sikentin agtin halor jungani agtin jung blay kabang yo sngau hagani kajanmit kabala kren thingi hagaba kumnu ki khun Israel kilawan akhmat jong David ban penlong yo u kumus im hadin bau sol ulayap baro ki paj belin ki paj Israel kilale ya kendu ya u David ha Hebron ban la penlong yo u kumus im uban ya lam baruman penpai biang yaki sya kaying kajong ublay ki khun Israel hawa kila pen kan mau yo u ba la pen sle yo u da ka phnyang da ka jing kerpat ba ka jing duai jong Samuel ban ka jing kerku jong usol usim ubala klat no gospel ke pamata gesngi cilain arlain ngila ban ong ba Hibreu kibasniu yo i barabor wat ya ki kam ki babha kum ki kam ki basniu kimla ban pediang hawa ki yo i ba Hibreu ki le baha naga benta karoi kapar kabaha kamiat hakin men ki para namar baki pej berobor dagi khmat ki basniu te ki kamba bha baro baki breu ki le ki kalalong ki kamba basniu agabang yo i kumnu kini ki breu ki ba laong yo Jisu ba ulale ye kini ki kambaro man pen koj ye ki breu ban beno ya ki men simbo man na ki breu ki ong ba ulale ya kini da kabor jong u Belzebul bamut baha ki breu ki basniu hagi khmat jong ki breu ki basniu ki kamba bha ki kalalong ki basniu ai bagni ktin jong blai ke bangi asngom ta ke sngi kapen kan mau yangi bangi don kam namar kata ban pen slur ban pen klain ban ai bor ki breu kham tam yeki tu ki bale berbor ya ka kamba bha om ban pen rem yeki om ban wa daw yeki hagmaki ki le yek bha naga benta ka burom ka jong ublei Sengubhangin shim na kanambar lai spa prapun reu kanambar lai pra reu Yeah.
Jing ai ye ba mi la ai Sha lu wa mi wan ban ra Jing te wa jung yi go trai Ka da ka jing siao mo Jing ai ye ba mi la Uduai ko para mo jing knya junga bajong phi kan long ba piang hun hau blai upa badon bor baro To tribe ta jing nya nek ti jong pi na ga ban ta ga jing ya ro ban ka bu ram ga teng jing chung u ke jing men to ya gi ba te ga palang bu khoi chung u ba ro ko wei to priang hun ko tra ye jing terwa jungi ba da ka ba pen khoi pen kan tang ye ki to ai ngi kar pa bakin long ki ba men toy na ga ban ta ga jing im yangi dau kres u trai jongi Amen trai undon reng kat bat phi Reng ka bat pi ro o ken tiu ya la ki don no in ti yu ki xiao trai ngi ai ngu yau trai u blai jongi Ka shum hok bat ka dei a shisha ka long ka ba shong hok bat ka ba dei ka dei ti jongi bat jing panim yangi ban ye ro ya ka kamba jomi ha ka jing ken tiu nam ya baro ki ru khoi bat kham tam kat ba ngidang ken mau ya ka jing pen bana sebun jomi ka ba dang ruai lang da ka jing ruai ro ya ka namar da shisha mlale ka kam ba krau ka ba kut shabakut ka perthai mar mala mela phriang ya ka jing isnei ba kar hai jomi na ka pateng sha ka pateng haba malakmi ya ka jing long red jong ka shakri jomi ba mala ai ha ka leng ba jong ka ya unong seng ya ka jing im jongi u khun jomi utrai jongi u jesu kris leng ba jong u ka kan hun jong ki angel ka mane ya ka buram jomi bad ka kmen ha khman jomi toai ba ki sur jongi ru ngi dwai kin ya so bat ki ban ruai ya ka jing ban ruai lang da ka jing kmen kat ba ngi pen bana Uba kun U try U play ki bai Deng bertei sa wana ka bu rom chung mi Hosanna Hosanna Don't why U play shastra Hosanna You play shisha malong ba khuj go trai ka thamei jong jing khuj baro amar ka tang ye kar par yami to pen khuj pen kan tang ye kini jing terwa jongi da ka ba pha yo men sim jo me kum ko jer haloi jong ki ba kin dup kala long yangi ka met mrasnam jong trai jongi u jesu kris a ka por bla dinoi u bla ka mon sngo bha ula priang ye jing sha sitom ula sim yo pu ber ka bai ngu yami ula kedia ya u balai halagi sanran u ong to shim batu bam na kane phi baro namar kane ka long ka met jonga ya ka banai ti na ga banta jong phi aga ju karukom dala ya bam ula simyo kuri pada ka baingu biang yami ula ya ka halagi sanran u ong to sim batu di na kane phi baro namar kane kalong kuri jonga snam jonga jong jutang bathamai bat bam jukun ya ka ban penmi na ka banta jong phi ban na ka banta ki babun ya ka ban ma pi ki pom
tu le ya gani ban kan mau yang a Maya jong ka jingai Katasin pengiba Ameneku Pengidi nagani kekuri Ngi penbenai kecingam Sungi kotrai Tak adu pamenwan Namar kata ngi kibapen menta ya gajiya bajimi pa jongu ngi terwa me ko tra yu pu gajeng im rekuri jong gajeng penem ngi rai nguai dem nama mlanyo ngi kibabet banyeng kmar jome bad ban sakri yami da kebas ngauret ngi kerpat yami pangi kibayo benta ha gamet bagas namu kres ngi long kibala peniateli ka wei daumen sim bakoi tukan mau ko tra ya kabalang jome kabala priang asla ka pertai Batu penjana ya kah gajing ringkat baru Francis upa baku jungi Victor lingdo bishop jungi bad baro ki lingdo Token mau lemru ya men ki para senrang bad kentai ki balayo thiar bakar men ya gajing mi pan Baya baro ki blaklat no jing snei jumi to pediang ya ki sya gajing syai ka khamad jumi To snei ngi baro ngi kirpat ya mi khnang bar ringkat bad kamaria thei suti baku ja kmi jong ublai U Joseph bakhoy jo kurim jongka ki apostol bakhoy barok ki rukhoy ki balapen sobhaya me pateng la pateng ngindu blong ki babit banyo bentalem ha gajing imbam jukut banyo ro pendon burom ye me do khun jo me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ame u blay u pa badon bor ha gajing along ka we jong men sim bakhoy barok ka burom mer gajing ro junom la junom Amen Ba la hukum ngi daung nong penim bat kumalahi kai lektin belai ngi nut banong uk pa Chungi uba hapning Kan long bakui Kating chungi Kan wan kaima chungi Kan long kamon chungi Hagak leu uba hapning Tuai ngi menta kecumbam chungi Kapala lasi Patuma bi keringkang chungi Kumbang rima bi kabalas niu yangi Perwadalam ngi sekecik penyoy Rei terpelai ngi na kabas niu To pelai ngi kerpat ko trai na gajing sniu baro ha gajing sbun jome to ai jing suk jing sanya ki sngi jongi knang ba jing rab jing snei jome ngi laj baro bon na kapop pan ngi yo jing ada na gajing jinjar baro kat bang ida ap khmi lenti gajing kermen bakhoi pan jing wan par jo nong penem jongi u Jesu Christ Namar ke chumbi ke long ke hima ke chumbi ke bor bat kampurom chinom ha chinom O trai Jesu Christ me belong ki apostol jome ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pe jigi pop jungi hinre jungai jong ka balang jome pada jing sebun jome to ai ka ye ka jing suk meteli ka wei kat kum kamon jome mame uba im wasen shar junom la junam Amen ka jing suk jong utrai kan don barabor ringkat bat phi Ringkat bat hiru ngi trai ka da ka jing suk i wei ha i wei pan ka jing suk bat phi Kukun long brod chung lei Lukin no noi pop chung bertei Tus nyos neyengi Kukun long brod chung lei Mir bakit noi pop chung bertei Tus nyos neyengi Kukun long brod chung lei Mir bakit noi pop chung bertei Joai Jesus yeyengi Akme ukon lam brod jong ublay Akme ubalakit no yagi pop jong kapartay Sukitu yagi balakot sa kajing kawai jong ukon lang brod Kukun ran Ngam long basyong hong Wan rong hapong ing chunga Henry chung Tang ling tin Kat kasim chunga Sakya hi
Sengabangin shim nakasla lai pupra. Kekominian mensim. Ko Yesus jonga nganges kem pabidan teli ha ke sakramen kutam keduan. Ngai jeme na lor ki e baro. Pan ngatrang pamenwan apo kemensim jonga. Namar pamenta kumni ngamla man priang yame ha ke sakramen bukuai. Tuan apo kedonot jonga ha ke jinglong mensim. Ngapiam yame hala kedonot. Man ngapen yeso ilade bat me. Watsya ban klatsu na me. Tungin ya duai. Duai ngiger pat ko blay badon bor baro. Lakat bangi priang ya kejingai ai da kaba me ai hangi ya kejing im batamai. In sengu krau barobor ha kejing ai sebun jomi. Dau Kris utrai jongi. Amen. Trai undon ringkat batpi. Ringkat batpiru. Lay badon bor baron kerku ya pi. Ukpa barukun baromen sem bakoi. Amen. Oleh su ban ij berban sakri hok yautra. Isngu yau blay. Sengabangin shim nakanambar arspa andre puai. Kanambar ar andre iwei. Buram hau kpa ban hau kun ban hau min sim bukuai. Wang lalong ningkong ta bor Amen. Donut bukuai tam mu Jisu. Ko Joseph bukuai. Ko Maria kunoya rapi Kristan. Ha kerteng ukpa ban ukun ban hau min sim bukuai. Amen.